Khublei shibun. Te ki ba khublei ni, mynta ngi da peit na ka khubor ka. Ai ka jingsneng ba phi la khublei kuram. Ka jingsneng hi ba ngi ïoh na kane ka film ka dei ba mynta mo, ki ba nongkyndong ki wan sha sor ki la klet ïa ka ïam tynrai lade bad ki la klet hi ruh, teng teng wat ba ki la don lok ruh mo, ka long kumta ki tang ba u dei uba don nongkyndong ki klet ïa u lok lade ki la ïoh duh ba na sor te ki la sngewkhan ki la sngew tang ba nga mo ba ïoh ki long kumta ki la klet lut ïa kaei kaei kaba dei. Phi kine khynnah klas. Hooid. Klas don em kiba na nongkyndong ne, sor ruh ka lam em, ka lam em. Hooid, don lut. Phi dei wei ba klas bot shnong college. Kaei phi jingkynmaw em ïa lade ba. Hooid. Ba na sor shnong college. Hooid, ai kynmaw namar ïohi ruh ha klas ba nga shu shong ma nga hi, phi shu ruh ha jaka ba nga shong ma nga hi. Ka dei kata. Sa jingkynmaw. Sa jingkynmaw, hooid. Ïa ka ba phi feel ka sim ka ba ka sdang bun ka sdang ka tu ba ïoh bun ba. Sngewtynnat mo ba ki para Khasi ruh ki la kyrshan lang ïa ka film Khasi bad kumjuh ruh ngi ha kane ka film don shibun ngut kiba la shim bynta. Te sngewtynnat ban i ba ki ïa ïeit mo ïa film Khasi.